Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Ka kyrwoh khubor kaba la thoh da u Ma Madiah Laloo, bad ka subject jong kane ka khubor ka dei Cowboy Politics versus Shepherd Politics. Nga la peit pyrman bha ha ka pyrthei politics, bad kaei kaba nga la lap ba pleng, ha man la ki party, lada dei party ri thaw ne party ri lum, ki don beit tang ki cowboy, hynrei kim pat don ki shepherd. Ban ïa sngewthuh kham bha, ka mut aïu haba nga ong cowboy bad shepherd, nga don ban pynshai kumne harum. A. Cowboy. Ha ka por ba nga ïoh ban leit kai sha ri Israel, nga ïohi da la ki jong ki khmat ba ki cowboy ki dei kito ki nongïalam ba shong halor u kulai, kiba ïaid ha khmat jong ki kynhun langbrot, kiba don da ki hajar tylli, khnang ban ïalam ïa ki ban bam ha ki jaka phlang ba jyrngam. Kine ki langbrot ki bud ïa u cowboy ba shong halor kulai, namar u ïalam na khmat, na khmat, bad ki langbrot pat ki bud nadien nadien kat shaba u ïalam. Ki don ki por ba ki don ki langbrot kiba ïaid la ka jong ka lynti, une u cowboy pat u hap pynphai ïa u kulai shadien bad ban kynhied halla bad sympat ïa kata ka langbrot kaba u i kumba ka bakla lynti. Kumta kata ka langbrot kam banse ban ïa join pat bad ki kynhun langbrot jong ka. Ki don ruh ki por ba ka langbrot ka kum hap sha thliew, hynrei namar ba lah ïa bun palat ki langbrot, um tip ïa kata bad une u cowboy, kat haduh ba un da tip ba ka jah, bad ynda u wad ïa ka, u lap sa tang ki shyieng ba la shah bam ha u khla ne suri, bad don ruh ka por ba ki nonglute kiba lap ki rah noh ïa kato ka langbrot. Ki don ruh ki por ba ki katto katne ki langbrot ki la thait ban shah ïalam sha kajuh shi kajuh ka jaka phlang, namar ki lap ba ki don kiwei pat ki jaka phlang kiba kham bha, kiba dang lung u phlang. Te kumta ki pyrshang ban pah ban pyrta sha u cowboy jong ki, hynrei u cowboy pat um sngap bad um sngewthuh hi ruh ki mut aïu kata ka meh meh peh peh jong ki. Te kumta suki suki kine ki ïaid noh la jong ka lynti sha kita ki jaka phlang ba kham bha. Hynrei tang shu tip bad ïohi u cowboy wut u pynstet da u kulai, tang shu poi u halla u kynhied bad da u dieng sympat sbak sbak u ai kine ki langbrot lehmon. Kat haduh ki bapli ki mareh stet ban leit join pat sha ka kynhun wat lada ki khñium ki dom ruh. Ki don pat ruh ki langbrot kiba mih noh na ka kynhun langbrot ban wad ïa ki ruh ym lap shuh. B. U shepherd. Ha ka ktien Khasi u shepherd ngi khot u nongap langbrot. Une u nongap langbrot u ïalam katkum ka capacity ne ka bor ka jong u. Bun sien hi um ju kham ïalam palat ïa ka 50 haduh 100 ngut ki langbrot. Lada ki langbrot ki lah bun palat da ki hajar tylli, u buh da kiwei pat ban long shepherd ne nongap langbrot katkum kata ka capacity, 50 haduh 100 tylli. Mynta ngin peit kaei ka kam bad kumno u nongap langbrot u ïalam ïa la ki langbrot. Kaba nyngkong, u shepherd um ju ïalam ïa ki langbrot da kaba shong halor u kulai kumba leh u cowboy, hynrei bun sien hi u ïalam ïa ki da kaba ïaid kjat bad u ïaid ha khmat bad ki langbrot ki bud nadien. Kaba ar, u shepherd u don ka jingïadei ba ïajan bha bad la ki langbrot bad u ithuh ïa iwei pa iwei i langbrot da ka kyrteng bad u tip bha ruh shaphang ka jinglong jingim jong kawei pa kawei ka langbrot. Wat ki langbrot ruh ki sngewthuh bha ïa ka sur lane kata ka voice jong u. Kaba lai, ym tang ba u tip hynrei da ka jingïeit u da sumar bha ïa kawei pa kawei ka langbrot. Ka jingïeit jong u ïa kawei pa kawei ka langbrot ka poi haduh u pud ba um salia ïa la ka jong ka jingim ban aiti ïa lade ne ban long langkñia tang na ka bynta ban teh ban song ïa ki langbrot ban long kawei ha ka jingïalam jong u. Kaba saw, ha kino kino ki jaka phlang ba u ïalam katba ki langbrot ki dang bam phlang, u shong ïa lade ha ka jaka ba kynjang bad ka kham halor bha kum ha ki mawsiang ba heh. Bad nangtei u ïohi ïa baroh iwei pa iwei i langbrot ha ka kynhun. Kaba san, lada don kino kino ki mrad khlaw kum u khla, ka dngiem, ki suri kiba mut ban wan lute ïa ki langbrot jong u, wut wut u hiar na jrong ban mareh bad ban pyllait ïa ki langbrot la jong na ka kti jong kine ki mrad khlaw kynsha. Kaba hynriew, lada kum pyrshah para langbrot ruh u wan ban pynïasuk, ban sneng, ban kyntu kynpham. Dei na kane ka daw ka caring attitude jong u nongap langbrot, wat ki langbrot ruh ki da ïeit shisha ïa u naduh mynsiem. Kaba hynñiew, kumta ki langbrot ruh ki sngaid ki plung, ki dap doh dap phad bha namar ki ïoh ïa u nongap langbrot uba sngewthuh ïa ka shon ka khia, ïa ka pisa ka lynga ka jong ki. Kaba phra, kine ki langbrot ki ïoh bor bad shitrhem bha bad ki shlur na ka por sha ka por, namar u shepherd jong ki u ai mynsiem, u ïahikai ïa ki ba ma ki ruh kin im kum ki langbrot kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa kiwei pat ki para langbrot. Katei ka dur jong u cowboy bad u shepherd, kumba la kdew haneng, ka long ka dur balei ha ka pyrthei politics ngim ïoh ïa kata ka stable politics. Ka daw bah hi ka long ba ngi don sa tang ki cowboy hynrei ngim don pat ïa ki shepherd. Phi mut u cowboy u lah mo ban sngewthuh ïa la ki langbrot haba ma u pat u shong halor u kulai? Ki cowboy ha ka politics, phi lah mo ban sngewthuh ïa ka mindset jong ki briew kiba phi ïalam haba phi pat phi shim ban shong ha ki kulai kiba pher bapher ki jong phi? Shu command, shu ai order u bym kohnguh ïa ka order get out. Bad sa pynbna ha ki kynhun langbrot pat ba ki langbrot bym kohnguh order ki dei ki black sheep suda. Ka cowboy attitude hapoh ka jylla jong ngi ka la pynmih ïa ka kyrteng ki kulai jong ki ba ki shong, bad kata ka kyrteng dei ka kyrteng high level. Phi shong ha ki kulai high level, phi lah pat ban sngewthuh mo ka mut aïu ban long low level? Ka jingkyrduh jong kiba bun bah ki longïing longsem hato phi sngewthuh mo haduh katno ka jingban, ki jingjynjar bad jingshitom ïa ka jingim ka jong ki? Dei na kane ka daw, ha ka jingïohi barit jong nga, ki political parties ha ka kam saiñ hima sima, ngi mut ba tang kata ka executive committee, ka finance committee, ka election committee, kata ka youth wing, ka women wing, ki lah biang ban pynskhem ïa kata ka political party ka jong ki. Hynrei ka por ka la dei ba ki political parties ki dei ban buh ne seng noh sa ka shepherd committee. Lada ngi don ka shepherd committee, kan ïarap shibun bha bad ban teh song ïa ka jinglong kawei jong ka party. U president jong kano kano ka political party um don por ban peit ïa la ki jong ki briew, hynrei ka shepherd committee kan pynlut por beit tang na ka bynta ban peit pyrman ïa la ki jong ki langbrot da ka jingïeit bad jingsumar ïa iwei pa iwei i langbrot. Namar ngi hap ban sngewthuh ba kumba don 100 ngut ki langbrot, kumta ruh don 100 jait ki rukom pyrkhat, pyrdaiñ rukom im, rukom long jong ki langbrot. Kane ka komiti ka dei ma ka kaban pynsngewthuh pynshai ban weng ïa kino kino ki jingartatien hangne hangtai kaba lah ban don hapdeng ki langbrot, bad ka dei ma ka ruh kaban teh song ïa ka jingïalong kawei ka jingmut jingpyrkhat bad kawei ka jingthmu ha ka party. Ha kajuh ka por kan dei ruh ma ka kaban shim kino kino ki lad ki lynti pat ban ïada ïa u nongïalam ban seng ban kyntu lada ka ïohi kano kano kaba shong pher ha kaba u nongïalam u lah ban bakla lynti. Ka dei na kane ka daw imat ka jingbym sngewthuh ïa ka dor kaba rem ban long nongïalam shu sakma ei ki langbrot khlem nongïalam. Ka jylla jong ngi wat lada ngi thrang ban pynkiew ïa ka sha kita ki kyrdan kiba kham shajrong, hynrei la thikna kan ym kiew da lei lei ruh em lada kita ki self style leader kim pat kylla ka mindset ka jong ki. Lada ka mindset ka dang long hi ban long nongïalam, ka mut ban ïoh bor, ban thaw spah, ban ïoh burom, ban project ïa u ma nga. Bad lada kumne, kaei kaba mih ka long ba ka politics hi kan ïai long ka politics kyllain jalebi politics, soh kyrdat, bad kita kiba rung sha ka politics kin kut ka jingim tang ha ka shu ïaleh politics ha ka politics. Dei na kane ka daw bun ki thait noh ïa ka politics da kaba pynkut ba baroh ki long kijuh hi, kim ïapher ei ei ruh em, shu ïapher tang ha ka kyrteng, hynrei ki kam pat shu kyllain jalebi, shu sah soh kyrdat beit hangne hangtai, ban law pat la eh. Shu ïa khñium, shu ïa kawang ktieh para ba ïa ktieh lypa. Ha ka jingpeit barit jong nga, ka politics kam dei ban long kaba kyllain, kaba jyrwit jyrwat bad kaba pynmih ïa ka ïashun ïa bishni. Em, kam dei ban long kumta. Ym lah ban len, ka politics ka dei ka saiñdur jong U Blei Nongbuh Nongthaw lane kata ka divine institution ba la buh khnang hangne ha pyrthei khnang ban wanrah ka synshar ka khadar kaba hok ba khuid katkum kata ka standard Blei ba u la buh ïa ka. Hynrei ka jakhlia noh dei ka daw ka jingleh politics ha ka politics lane ka buit kti buit kjat kum ki shrieh kaba ngi ju khot leh khlieh shrieh ïa kata ka jingsaiñdur bakhuid bakyntang jong U Blei. Dei na kane ka daw ban ïada na ka ïaleh khlieh shrieh hapoh politics ka donkam ban don ka Shepherd Committee kaban peit pyrman ban ïada ym tang ïa ki langbrot jong ka hynrei kan ïada ruh ïa kita kiba ki khot ki nongïalam hapoh ka party. Ka simplicity ha ka politics kaba mut shisur shidur ha ka jingïalong kawei kan pynstet ban pynurlong ïa kano kano ka issue tang da ki katto katne por. Lane da kawei pat ka kyntien, Ka jingïaid beit ha ka politics kan pynurlong ïa ki issue kiba 50 snem tang hapoh 5 snem. Hynrei ka jingkyllain ha ka politics kan pynlong ïa nga ïa phi tang kita ki daydreamers lane kiba shu im ha ka pyrthei phohsniew, hynrei ngim ïohi pat ïa kata ka jingurlong kaba ngi la angnud baroh shi katta. Stop noh ka cowboy politics, ngi donkam kyrkieh bha ïa ka shepherd politics. Phi ju ong em, kat haduh ba u Khasi un ïatylli te ka pyrthei ruh ka la wai hi. Balei ka long kumne? Dei ba ym don ki good shepherd ha baroh ki political party. Ngi seng ki political party khlem kheiñ pat ïa ka dor kaba rem ba ngi hap ban siew. Lada ki unit level, ki block level, ki district level bad haduh state level kan don ki shepherd committee kiba la ïar ki jingmut jingpyrkhat, nga ngeit skhem ba kata ka political party kan long kaba khlaiñ ban ïalam ïa ka jylla sha ki kliar jong ka burom ba phyrnai. Dei sa tang ka shepherd committee kaba pynïajan ïa ki langbrot bad ka party. Khlaiñ ka shepherd committee, khlaiñ ruh ka party. Bad haba khlaiñ ka party, khlaiñ ruh u nongïalam ka party. Bad haba khlaiñ u nongïalam, khlaiñ bad kiew ruh ka jylla ha ki bynta bapher bapher. Ban long nongïalam marwei ka wanrah ki jingkulmar, ki jingbym sngewthuh jingmut, bad kut sa tang ha ka sakma hapoh ri khlaw khlem poi shaei shaei ruh. Strength in unity ka long ka jingshisha bym lah ban kylla. Kane ka dei kata ka kyrwoh kaba la thoh da u Ma Madiah Laloo.